HANM ribhoi kalayo bat artali ki kali barjala kiba wanrung syakani ke jala Meghalaya haka janmiet khatnyo tarik risau arja arpaulai Henry kaba penkendit kalong bayakini kidekhar lawan ra bat yalam ban da ukhasihi katkum ke jinget hu kinong yalam ka HANM ribhoi uba Ajit Makri kini kidekhar ki lawan rung shane haki artali ki kali bolero bat katkum ke jinglap baskan ki number kali lasyam ba utrai ka kali uday ubratip kerteng kum Michael dahar nathany umroi unong yalam ka HNM ule thu ba ka jingyo rung ki barjala kadai na ka jingdon kti ki khasi ban yalam yaki ule thu baladon ru ki brio jong ki MLA ki bafun katkum ka jingya thu ki pulet hadin ba ka seng kala yo bat yakini ki dakhar ना हम लोग मैक्सिकन लैट्रिन गए थे एक आदमी उसका बाद छोड़ के भाग गया इतना हॉर्न पैदल से आया इधर से पैदल में आया सर सत्ते छप्पन में निकला है ना हेलो Lolo ya barane gitar. Lating la pun kan nusin jo. Mana kan ni rungi dang ya be itu satu isti argumen na ya be. Ab lo kapas lebar license ni. Lebar license. Ab kapas. Lebar license. Hah? Oi, ab kapas eh. आप कहाँ मलिक है आप लोग के पास कहाँ मलिक क्या मांग ट्रिंग मलिक आशा है हाँ कोई लालाज यार तक भाई Teto ngina kaliang ka HDM Ribhoi District hadin bangi layo jingtep na kaliang ka Barniar Circle haga bedai ber ka jingrung khardap jong kine ki bar jela ki bawan na kiwe ki jela ki bamut bandrung hapo ka jela Meghalaya jongi digini ki dikhot ki badon hapo khat primary unit haga jing trai rangkat lembat ka Barniar Circle ki layo open camp ya ki arkali ki bar jela ki bawan bandrung kumbagi labatai hakman tiong ba kidai ki bar jela ki bamdan kot bamdan sla Tiga basusi hina kalian keseng ni penpau kalong ba ya gini ki bar jela kiyo bandrung sya kene ka jela jungi ka dehi leng ba ka jing don ketilang jong ki bru jungi nang ne ka basusi ba ka ta penpau marba haba kini ki pulit lane ki nu ki khot kiyo ban bat ki don ki katu kan ingut ki bru jong ki katkum ka jing penpau jong pulit mo katkum ka jing syam ka jing yo jing tip na kalian ka pulit jong ka MPI haba kini ki khot jungi ki lej ban kedu kiong ba Kidon ki bring minister ki bafun kidon ki right hand left hand jong ki MLA ki bafun te kumju ya kane ka ya kini ki barjela ki bang kini ki dekhot ki yo ban kem menemet habang hilai yo ban kem kadon ka wei ka number ka kali bolero ki wan ka kali bolero te kini ki dekhot ki suspect ki kali ki tokit but ka basong sungan ka basong man menta kalong ba yaw tau bru ngi la bentip ba udai mano tang ba hadin nakadauhi ka jonglong jinglong start yung nga juk bamanta kidon gini ki apps ki bela ban scan ya gini nomor kali mo kiba ngitip ya ki kerteng ki try jong gini ki kali habang layo ban scan kadai ka kali jong ba Michael dhar uba nagasnong umroy kini ki barjela ru ki thmuhi ban le sipo umroy satkum ga jing ekran jongi ba tu driver uba yo ubang yo ban kem ngimtip une uba ba dhar udai uno tang ba ngisuyo jing tip bat katkum ka jing peni jong kata ka jinglong jingman jong ne ka apps ka bamanta ka ne ka juk start ka bamanta ka bang ong bang ne ba ngiyo e ka kerteng ka kali de jong uba dha te kum ka sang hi ngi pen rem jur ya kane lada ka dei sisa ubriu jong uba ki mut ban thmu ban ra sata hoi ngila suspect amar ba driver hi daga basai ula keren ba nga tengah dei tong nya kali kane ka kali jong ubriu bana umroy te gini ki dikharo ki de ki batmu man le chomroy tingi penrem jur ya kum gini ki jaj bru ki badan hapo ka jela chungi bat ngiru ngi maham daga batenge
ladang idang labyang ya kum kini gibreu kiba manta kiba wan kumne kiba kini gibreu jungi kiba support nginam salia ban khat madan yepi la pide ki minister la ki de pi high level ne ki low level na la ki de ki breu MLA ne ki breu MDC ni berngem daga basai ni phak kro daga basai ba ngin sa khat madan yepi la da pi dang le hagan ga do tindai ban penjot ya ga jela jungi daga ba wan ra ki breu ki banabar ban penlong ki breu ki ba im hapo ka jela jungi ini ki breu haba gila im po jela jungi ki slang ban le sa ki we ki kam ki ba pensu ya im lang salang enda gala snu ga im lang salang kini ki bar jela ki phet no te chanu pin lewat ki kita ki breu ti jing sang ni kum ui po ui ba song ba sa po ka jela melia ni de ban sutu bang ni ban don ka jingkit kli kum kini ki khot ba pli min man yong ki abat kimyo ya ka pisa kimyo ya ka tangka kimyo ya ka bainong andre ki abat te na ayaro ro ya gini ki khot shisha ki bat trei sutom mit bat sini ban yo kem ya gini ki breu ki bawan na par ga jela ring sa sisin nganong biang ngim dei su ban lap nang ne skmat ya kum kini ki breu ki badei ki jongi para do para snam jongi ki kinwan ra ya gini ki bar jela ki bambiang ban kot bambiang sla tang ban penyo ban trei ya ki nagam ta ga jing mentoi jongki simet kam dei ban jasu nang ne skmat please Mar senja kasing tip na i-presiden unit kamer ngina kaliang ke embernya circle mar ngila lek mengkendo ya i he jong ketika MPI haba kren bat i don naki constable ro kia kren bat ni haba ki ong ba bun kini ki dikar ki bam don ki kot kisla kia lek haba ki abat wat kitu kinong tre hang tu kita kia bat yaki Henry kiyo kumno hi ban light nakatu kajaga habang ikran bat i hi ong ba itu inong tre hang tu hi ong ba ladaki kia bat e gitu ki dikhar Henry don ki bokol don ki ba pelak ikin ate na jrong tengi na kliang kaseng ni baham kum kito kibriu ki ba yada ya ki dikhar te ni na kliang kaseng mar ni la fun ya i presiden Ripoh district yang